don hapo hang ni hapo Delhi na kebenca ke Meghalaya Pineapple Fest ke pelong da ka Sarkar Meghalaya ka Department of Agriculture ka Department jongka Food Processing na po Meghalaya ti kung PE menta ni ka jing kre ka tanya shai padha ko por khawe beje ku Honorable Chief Minister jongka Jela Jungi ku Honorable Chief Minister Shri Conrad Sangma un pli yang kene ka yo ane ka market hang ne hapo Dili kaban teni ya ki so drone jong ka Jela Meghalaya ki so drone ki bawan na ki district ki ba pher in showcase teni hang ne hapo yo na ka benta ki long song jong ka Delhi badru jong ka India hi bro ko wi bakin wan mat kin ui kin tip hadu kano ka jingtiang ka jingpang ka jingpangat badru ka jingla jong ka Sarkar Meghalaya ka jingla jong ka ri Meghalaya ka Jela Meghalaya ban penmi ekine ki so ban chalan omdei tan hapo ka ri India jungi hindrei cha ka pratehi bro ko wi ke dangai apat ni insa wanra SP ki update alor ki event ki prepare Sepang Kaneka Pineapple Fest ke balong hapo Dili Hard hapo Delhi. Boleh pun ni saya